Paralog pe ni priang sobhaya pi sa sien pat syakani ka jing ya kren ka jongi syapang ka jing kha yau Jesu Christ lani ka jingwan longbriu jong u syakani ka pertei syakani ka 24/7 house of prayer for all people ni ka ying jong ka jing duai te kumbang yo ba kamtam hauni benai Disember ka pertei baro laki banget ne ki bom pat nget ru hakani ka pertei Kristan pajba kitip ya kani ka kerteng laong kadei kata ka Christmas ti hakani ka por ngiyadon rengkat i pastor Shanbor Lendok ngapriang sobhai pi pastor sai sien pat syagani ka jing ya keren ti kat kum na ka Bible habang apet ngayu i om duna ya ka lais pa teli ki jing ya tu lepa syapang ka jing kha yau Jesu ni kata ka ba laong ka jingwan longbriu ka jong ublei syagani ka pertei te ki briu ha ka pertei salon sar bat ki Kristan pajba ru pasa ngayu i ba katno kia pendon burom ya gani kia le kemen lani kata ka ba ong tin pareng ka celebration te hagani ka por ngakwa ban keli na pi pasa kadon ne em kanika kentien Christmas kabala tho ha ka Bible te kat kum ka Bible ka tin Christmas kam don ho tenrei ka ba sukumen kolong ba ka Bible ka don pede pan ong ka jing kha yo Jesus Christ ho lani ka jing wan long priu ka jong Jesus Christ syagani ka potei bala khai u ku mu briu lapun na ka briu do mun simbo khoj ho bat ula he lasan long khna he lasan nang ta hadu bo sha chitom padu yap na tep padu lami patru ho to kublai sibon pastor te kani ka janmi ngakwa ya ka ban yakren bat pi nagani ka channel kumbang ju yakren syapang kani ka jingkha yau Jesus Christ bat ka jingwan longbriu jong ublei syakani ka pertei te kat kum ka Bible pastor haga jing yu i jong pi kuma ngala kedau ba omduna ya ka lais pa teli la ai ki jing ya tu lepa syapang kani ka jingkha ni ka jingwan longbriu jong ublei syakani ka pertei pi pat piu i kumno kat kum ka bala batai ha ka Bible te nagaleng jonga habanga pule kani ka Bible naingu yu blai nadu kitab Genesis kalonong kabalai ho kadi khot khat san ho hadin ba ubriu ula hap no hakapop ho nagajik penchoy ke jong setan ho te hang tu ngi i ba la sedang ban pau hang tu yo sembai jong kata ka briu ho ngalak ban puli gini kindia ho Genesis kalonong kaba lai ho kadi khot kaba khat san kaong kum ni kani kalong kum ka jing ye thu lupa ho bat ia ka jing sun ngan bu hapdeng jong me bat kata ka briu kemot hapdeng jong usaitan bat kata ka briu ho hapdeng usembai jong me bat usembai jongka usembai jongka un penluet ia ka kli jong me bat men penluet ia ka khong dong jat jong u ho te kani ka jing ye thu lupa kalong ka ba shai ba usembai jong me usembai jong me de sembai jong setan ho te usembai jong ka briu udai u Jesu ho
Tela ong ba usembay jong kabriu un penwet ya ka kli jong setan kemud ya ka authority ka kli keren ya ka bol. Teu jisuan siaga ni ka pertai ban slide no ban penjot no ya ka authority ya ka bol ngalap ong ya ka bor jong setan ula penjot tiau bat kata ni ka pasukumen bat la ong hang ni mau pada un penjot ia ka kongdong jat kan maun emi Jisu apa saknat pena lasak nat pena lasak prek ikijat ke jom hang ni ngisutuk kalong kendiat kena gibun mo kuma bila ong mene bun ke kot ka Bible tadi nga ai so itu kendiat kat kum kani ke tin jong blai te kendiat nga kwa man nga suya tu kendiat na kaliang yala deru kendiat mo te na kaliang ke jong hoi kumbala khai nga ka yin Kristan na lu dang khna ngi ju le Christmas ngi ya apmit wala khayu Jisu mo ngi ji apmit ka arp soterik jong ubnai je sembat bat ngi da sim khia bai ka to ngi nge chi sha ba ka to arp soterik la khayu Jisu tendai aingu yo blai bat ngam dei bong ban penrem no ai kata reng ngamut ban ong bakadei ban yai mo ngi haban yai lenti na kapor si kapor tendei menta pede kei ka ba haka jing im jonga kalong ba komen kalong ba man ka singi nga puli ni ka Bible bat ngi le jala pro ngi haban ya thu man ka singi dei tang sisin sisnem ngi haban ya thu ya kane bau Jisu la wan long briu ban khai kum briu man wan kum briu nang taban yap dagi pop jongi mi pat bat katang ngi haban keren ya kane man ka singi tenai aingu yu blai kalong ka ba haban keren ni ka tin jong blai kam dei ka basni to ku blai siwon pastor te kumba pila pensyai na ka kitab Genesis tuk balai khatsan hot kublai sibun tengaro nga kenmau hang ni ka ei ka ba la tho si Hebrew ka ni ka lanong ka ba ar ka khot ka khat sau ka long ka ba sisha namar pa la ong hang ni ba uji suru ulah sim benta kum malong mangi kita ki briu mo ki parau ba khot para ya kita ki bala nget ki bala pediang yo te uong ba da kata gajuk ka rukom bat hadien kata laong ba ula yap ula mipat ula penduk no ia kata kabor jong ka jing yap ka balong usoitan to ko blai sibun te kuma pilapan kan mau mo piong ba pia ap kumta kata ka jing ya ap miet siteng miet kumta ngakwa ban keli hakani kapor mo hoi kum mengitip katnu ki kemen kum hagani ka arposau arposan tarik ki babun sisya ki kemen ni kata ngimla ban ong te ngakwa ban keli pi pasa ba kata ka jing ken mau ya ka jing kha yo Jisu bat kani ka bangi ong ka jing wan long briu hato ka dei ban yamani yau tu klung a lani bandang ya ap yau tu kelung kumba ong uban sakani kalong kumnu ni kat kum ka Bible kam day namala dangi ni mane biang ni penlong kelung biang yu Jisu kata kalong ka jingbi wat ublai habeneng ru ula ban riki tenang ta kadau ngala ban ong ya ka ei ka baharu bunsin ladangi pendon kam bakala kalong penban ka jingma tenang ta kadau hangne ko mga ong mane latho ya kani ka Bible ka pen i ka jing im ko jong Jisu nadu badang wanlong briu hadu baundayap tep mi pat badban long usim kisim ban chong haka burom nang taban wan biang sechisin tenang ta kadau kani ka tin jong lay ka ayengi ya ka jing yalam khnang bangin nembakala te kumta hangne ka Bible kam siam don kataban ong ba bangin mane o kulung Jisu lane ngalapan ong bangin ngin dem biang menta nama kalong kumne ulawan long briu na ulawan kayu
ulah he la san ulah long khna ulah long rangba nang tau la sya chitom nang ta la penyiap yu la tep ulah mi pat kamut kani ka bangi don menta kalong tang ka ba ngiken mau habangi puli kani ka Bible ngiyo i ka duru Jisu nadu dangrit hadu darangba reka por jong u menta kam desu kapor ban mani yaitu klung namar desu uklung udeus im kis im try kita to ko blai sibun ngasu thu kalong ka ikum apilap pensyai long kat kum ka Bible ka jingken mau jongi ya ka jing kayo Jisu lani ka ni ka jing le kamen ka jongi siapang ka ni ka jing wan long briu jong u Jisu ya ka bala le hi dau blei kamut kam dei da ka ba perkat yu tu klung badang kha a uto tes ladangi ni mane ni thaudur sino menta habangi ken mau ni ka jing le kamen mo kumba ka pertai barok yong ka Christmas le kemen Christmas lani celebrate Christmas mo kti nongwe te sunom ta lada thaudur man no klung a bat sa le do yu kalong nem ka jing mani beli thau kat kum ka Bible kato ka dei ka ngalaban ong no snan hakmat ublei kalong ka jing ijri to nganyet kata ka dek besya namar mo kumau blei ula airu wat ya ka hukum mo men om mani blei thau to nganyet nginom ya kren jengai namar ngi kwa ban ya kren kambun ya ka ni ka banta to menta ngin ya cha ka ni ka we pastor ngakwa i ka ban kli ya phi ka ka Bible kaya thu kumbala ong u Isaya mo u Isaya pet hagenika lanong ka ba nyau khot ka ba khat sau wong ba hakmi ka thei soti kan pun kun bat kan kharu yo kun bat en khot yo u Immanuel to ti kumang yo iru ya ka bala pen skemru da u Matius hagani kalanong ka baneng kong ka dekat ka ba arpo lai uong ba kumbala kren da unong ya tu lepa ba ka teisoti kan pun kun bat kan kayo kun bat en kot ya ka kerteng ka jong u kumbala ong u Isaya mo Immanuel ka ba mut habala batai u blei lembat ni to ngakwa ya ka ban Yosu ka jing syai ban keliru ya pi ngau thu kumno halor kani ka banta kad bakum ka Bible tongan puli mo isia nyau khat sao namar kata utrai hi un ai kadak ya pi ai ngu yo blei ba kum ong mene ba chwa bo Jisu wan la ai la pakadak te hangne kadak kolong gumno hakmi ka thei soti kan pun khon kan kharu yo khon on khotru ika kerteng jong u Immanuel bila dangi penyang to kumala ong pi mene na ka gospel Matius long ba Immanuel kumut ublei lembat ni labata yang to yang ni yo i kalong kasai ba ka tin jong blei ba ublei lembat ni namar kan mau hakato ka por ki kitab barim yo ublei ki jong ublei selendet mo mot ublei sabar jong ubri ublei selendet handai haba uji suwan ulong ublei lembat ni uji su uyabam yadi bagi senan ya tendai ka proses sukawan kalong hadin ba ulayap la tep ulami pat ukalalong umensimba ai jingim usong son hapo mentang yung ublei hapo jongi ndai su tang u Immanuel ublei lambat ni ublei hapo jongi tenak daga daw haba ublei don hapo jongi kajing mane blei kam bakalasu to ko blei sibun kamot ba habala kayo Jisu kumbala puli na tien ka jom lai ngilaya puli ublei ula long lembat ni kamut hadien ba ula san ula he ula yap
ulami pat om dei su tang ublei lembat ni ublei hapo jong ni to kublei sibun ni kwa agani ka por pastor ya kaban ya su ya gani ka jingkha yo jisu lani kata ka jingwan long briu ka jong jisu pisno thu kumno ya kani ka jingwan long briu ni ka jingkha yo jisu kumbala batai haga bible om dei daka do bat kasnam kuma shongkha shongman hangi kibriu te kane kare ka basu kuman ni kane long ban ngin jubab ye ka to mong in pek ne ka to gospel ka jong Matthias kolonong ka ba nengkong gospel ka jong Matthias kolonong ka ba nengkong kan ai ka jubab ia kane ka benta Matthias kolonong ka ba nengkong ka khat prat ter hang tei ka heading la tho ka jingkha ia uji sukris ni aingo hang ne kalong ba hangi menta ki bala ayat ngalaban ong ho munsim jong blai kumangi ong mene bangim ong kata ka Christmas ngi ong ka jingkha yu Yesus Kristus balai ngi pendon kam le kani ka ktin ka bala ban su thu ba bat ka ktin ru ka badon ha ka Bible man ngi haban le ye ka ei ka badai kat kum ka Bible haba ngimla ban batai palat lane shabar na ka Bible bun kinong batai ladangi wat hagini gisngi ban ong kita gisngi jong ga jing wat jing tip henry aingu yo blai ba ngila bu ye kani ka topics kolong ba ka jing khayo Yesus Kristus ne ka jing wan long briu jong u kat kum ka Bible kat kum bala tho hagani ka tin jong lai tengin ya puli ye kani ka por na kani ka gospel jong Matthias nong ban kong khot kat pratet ka jing khayo Yesus Kristus te kalalong kumni stanat tin blai hang ni haba ka kimi jong u ka Mary layate tin baru Joseph man ba kimpat ya Shem kemudian kimpat ya tho kimpat ya Shongkurin lapau pakalapun kun kein na umun simbakui kani kadai kawe ngalaban ong kani ka do kani ka jing mod briu ka jing perkhado kamla ban accept namar ha ka jinglong do ha ka jing imbriu ha ka do kam jula ban long ban supun kun klem da Shongkurin to mo kan dia sino menta mo la do samla ke samla la dep ya te ktien yo sngo man o kalapun kun kan long kom no yo la ni ki bayi ngasem la ni ki kur ki khamo tenna da da hang ni kasami ekababun ngalaban ong kajing su thu bakalaro badon gibri ki ong ba kila bandon ba ong ba Jisu dei kun klim namar kata kolong bakim su thu kun klim la ni kun sukha kun ei la ni kun pongkaro mo ko magi juang te kumtangi haban ya syai ka ne ka banta handai ka basu kumen ka syai ne kong ba lapau haka bakalapun kun kein na umun sim bakoi ublai ulong mensimi ngalaban ong ne lapun kun da kabor ublai kabor umun sim bakoi mdai su da kabor jeng ka do ka chong kha chong man kata ka de ka balong special ka kerpang tam yo Jisu kata ka de ka ba krau hadu kata-kata ka ba ngi ki briu ngin la ban le da ka bor briu tang ublai tengin pulai susu angne de khat ka ba khat khandai hanrei u Joseph pi u Joseph udai briu ba bahat ba ma uru la su thu ba kala hangne la jayu hanrei u Joseph u tengah jongka ba udalong u bahok udai briu bahok kataru umon ru ban penbenaya ka haki briu ulamod ban pelaj nyo jar-jar ya ka kat ka jing pha ka jong Joseph ya kane umla ban accept tene aingu yo blai long dangi pet yang ne ngin si i mo ndala wan u angel u sasutu
te hang ningin puli arpo hanai hama udang puson ni kini ki ei keru hakmi u angel utrai ula pau ha u hagajing pos ni uda ong ko Joseph u kun u David wat chepting man sim hame ye ka Mary katnga jong me naba ita ibalapun haka ilong na umun sim bakui mat hang tu kajing mut kajing lang a kajing dum jing mut jong u kala peliwang namar balai la ai da kajing pensai da angel da ka boru mun sim bakui but kumta ke ga baja ni khot ka bar poi kan kharu yo kun men khot ru ka kerteng jong u Jisu ya ka kerteng ru umdei ba ai Joseph hangi ki bru te babon hap ai ki bru ka kerteng nei hang ni 4 kali ka kerteng la de ai la pa dau mun simba ku ji do angel hi do blai la ai ka kerteng berkata ka kerteng kolong u Jisu kamot uban pen im ye ki bru na ki pop jong ki te don ki bru mo ki baong ba nga klem thok nga klem tu nga klem klim tingam de nong pop ubriu baro na du bau Adam ulale pop kum ong mene ngile pule mene ha kato kitab Genesis kolong balai ha bau besen lawan usetan lawan pensoi ka im kala kongu kala kile abam tu so la ailang ye ka im ka lok jung u ka pop na du por kala besut segi briu baro te don kam ki briu bon ong dale pop ka pop kala don lepa te nak ka da ublei ulayu I kani mdei ba ong tang ki ba tu ban kala ba mod rei ki tu ki bri ki ba baharu ka pop kala de don ki te ka jingwan u Jisu ban pen im ki ka deya baro ki briu kidai ban ngai tu Jisu lada klem ngai tu Jisu kumut om don lat ban yo to ko lai sibun te ka ei ko ma phila pen I mo na ka tu ka ju kala nong hi Matius kala nong men kong ka tu khat ka bar hoiru pe chang ni la ong ba da ublei kren ye gani lang ba u angel u pha ban kren sya gani ka thesoti ka ba kerteng ka mariพันค่าเยาคุณและในการค่าเยาคุณบาดยากระเตงกระจงอูเอ็นคอดอูจิสุนาบาอุนเป็นอิมยากิบริวนากิปอบจงกีตัวนังตาชุกบะโซตนัดเลยใครกบางอยู่อีหังเนบาอูลูคัสฮากานิกาละนองกบาหนึ่งกองนิเปจฮากานิกาเดคอดกบาไลโพเหนียวบัดไลโพพระพี่hadin bau niu angel mo ulawan ya kaban ya thu haka ba phan sapun kun mo ti ba pli kum kabriu kala septin kong kum no ngampat itu yo briu ngampat ya syong bau briu kala ban long kum ta bangan supun kun no ti Henry pi ka jingik jongka ka jing ko ngo ka jongka la ong hang ni ba haba uniu angel la ong naba om don ke ei ka bom la ban ublei baro kalong bala naba ka weiru ka tien na ublei kan om long klem ka bor ke nang ta ka snat ke khot lai pra kalong pi ga mari ka le kam no ko ong to hakmi ken ka shakri ka jome mo ka balong ka shakri ka jome ka jong utrai to kan long ka bakum ka tien ka jome ka me mela ong to ngakwa ai ka ban khendiat su halor kani ka banta pasa te phi ka ba e ki briu ya ka ban ngit ya kani te ka jing so thu jong phi ka long kat kum ka bible kani ka banta ka dei ka e ya ka ban pen long ya ublei ba unle kat ya kani ka kam ban pen pun kun ya ka briu klem ka shong kha shong man jong briu bad ban kha ya u Jisu syakani ka pertai kani kumangila pule menne bakalong ka khubor ka ba ka ba krautam ba namar ba ki breu bro ka pertai kila lepop kam don su da ko ipat kalat pen imi ki breu
Kamdon jingkermen chu yo briu baro. Hoi. Laban ong to subuk mentaki briu agani ko pertai mentaki dan prabilian. Hoi. Hoi. Lada klemu jisu baro prabilian adu jingkermen lo. Hoi. Hoi. Tenak kata kani ketika kubor ka bakrau hadu kata-kata ba ngalaban puli ketu yo anis klonong ka balai khot khat ni ne. Ketu hoi. Hoi. Tikani ketika bas tunat mo. Hoi. Hoi. Ngalaban ong kalong ka jingkermen ka bakrau hadu kata-kata. Hoi. Hoi. Naba ublay ulai kata-kata ika pertai kat baula ai tino elau kun bala khamarwei ba u ru ubangai chau unom jotsu handai unyo ka jing im bom ju tang kane kalat kabala ban pen im ikibriu nak tak da ublay u snodon kam kalong kabadai ban le be ublay yu kane badai ban le be nak tak da yo kun la jongru benut chu namar utip balada kini kibriu ladangam ayo kun kini kibriu boro kin jot kin le chirujok nak tak da u aino elo jongu kun habala ayo lo jongu kun kalong ka kubor ka batam tak da ban le jalap gospel klem kani long bani. Tokum lay sibun pastor ngas tu ke kumba pila pensyai ha jing ya dei bat kani ke jing wan long briu la ni ke jing kha yo jisu mo te ka jing mut ka ba shisha ka jing shisha ka jing kha yo jisu la ni ke jing wan long briu ko jong jisu ka mot ka dei ka kubor jong ka jing it ba jong ublay te kumbangi yo ya gidi kotin blay hot ngim la ban kren lut tang agani ka bantangin sa kren hagoi pat ka banta ka baar ten re ngi kwa i ka ban pen hagani ka por kat kum ka tien ka job lay kumbangi yo ba kumba pila pen shai mo katuga gospel ka jong Yohanes ru ka ba ka ju hi tang bagade ka lenong menengkong long ba kataga jing ba jong blay ka bala temu lepa nadu menengkong kemud kumbo blay uang ngalong uba ngalong pi ikan mau mo Moses perkuli u kai gerteng jome uang ngalong uba ngalong kemud dei bas dang dei ubom jukut om don su kabakut hau lanol-noru usdang mau om don kabakut kemud kumong ketin pareng mo eternity mo ta te hang tu long baha ka ban ning kong la don uktien bat uta uktien ula long bat ublei bat ula long rengkat bat kibriu ula long ujing syai jong kibriu baru Yohanes hang tu lan ngi puli hado ka dekat ka khasau ka sultanat ba uong ba uta un salong ujing syai jong kibriu uban pensyai ya ka pertei ka badum te kumang itip ka Bible ong ka pertei ka mut kibriu hot ki don ki mau ki ding ki siek ka duriau ki eke baro rei ka jing temu ka bakong san ni hawa kren ye gani kalong utmu ya ka jing iet jong ublei kibriu na tadau pi laong hang ni ba ga dekat ka khat sau te ulalong hakado bat ula syongsa rengkat ban ni kibriu te kani ke ikuma ngilaya pule mene mo kuma pila ong ka dika kubor ka babha pi kibriu lada kim so thu ye ga jingmut ka jong blei ngala banong kat kum ka Bible kinom pe phang te ye ga jing kha ka jong jisuru kinom pe phang iru kinong ka kata ka ba klem song kha song man supun kun su kha no rei kani ka kubor jong ka jing kha yu jisu kalong ka dei kata ka kubor jong ka jing it ba ka jong blei ya kibriu te ka ba sultanat su lei ka dei kani ka ba ngiyo i ha ka jing tho kat kum kani ka gospel kum Lukas na ka lanong ka ba ar na ka dekot ka ba shipau pi ka ba ar na lor ka jing it ba ka jong blei ka mut ka dei kani ka nya ka jing su thu jonga pi ka ba nga shem hagani ka jing pen bena
dauni u angel syakini kinong aplang brot ya gani ka jing kayo Jisu ya kata ka jing wan long briu sengap ka ongkum ni Henry u ta u angel u laong haki wat syep tieng na bahakmi ngawan lam hapi ya ka kubor ka jing kemen bakrau kaban long haki briu barok pi nang ta syusyuk dekat ke kadui gong naba hakani kasni lakaya pi haka snong u David ya u nong pen im u balong u Chris u bau try te khang ni la ya thu ba ong kadai kata kubor ba bha jong kajing pen im kajing kemen ke bakrau to te pidon ayu ya gaban ong halor kani kajing kayu Jisu ni kajing wan long briu jong Jisu ya ka kubor jong kata kajing kemen bakrau ya ka bau blei ong kajing kemen ya ki briu barok Hoi kumbangila pule na du meneba kani ka kubor jong ka jing wan long briu ku jong try ka long ka kubor ka ba kraw tam hoi kani ka kubor ka ba bha hoi tenrei ka wei ka mod ban ong ka long ba kani kala debja arhajas nem menchua hoi kabangi pule mentai kani ka Bible ka mod bangi aban sa khai wi Jisu hoi ngi pule ya kani kumanga ong mene bangi haban tip ya ka Bible nadu basdang hadu bakut hoi te hendai mentaka syai ba namar ngila pule mene ngila penkan mau tu ke gospel ko jung Yohanes kelonong ka ba nengkong dekat ke nengkong ba hakka ba nengkong la don utau tin hoi bat utau tin ula don badu blay badu utau tin ula long blay kamud u Jisu udairu ublay hoi hoi te hendai hagani sai ublay en kakum no hoi Aingu yo blay kalong ba ublay uwan long briu. hoi Kadai tang hakado. hoi Hanai kamen sim de ujisu umdei arajas nem. Ujisu de nado bom jukut hoi Teka kabakamen kalongan puli kenika Isaya kalonong kaba kandai ke dekat kaba nriu teter. hoi Namar hangila khayo ko. hoi La ayo ko nangi te ka jing sinsyar kan long halot ka terpeng jong u hoi terpeng ye ki briu se jong mo hila khlan bagi terpeng kat ne la dei ka por bat sinsyar te kum dang ne long ka jing sinsyar ka long ka terpeng jong u bat on khot e ka kerteng jong u ba phla hoi u briu Aingu dah kabangi experience dai bangi cia keren mo. Ni mat ya kane habangi la priang ne Jisu ka jing im jongi kalong ka pelaman kasni. Nang ta unong selah. Bi Jisu nong ya selok. Jisu bi hadin ba ukalalong umensim ba ai jing im. Ngalawan ong uta unong ya selok uba bahatam udai umensimba kuit Jisu udai mensimba kuit udai blay te kumta hangne kamot ngakwa man ong sin kalong ka kubor ka babha bat ka bangamot ban ongru bakata ka jingwan long briu jong u kam dei ban ong kan saja kala debja tadai ka dei ka bangihab ban ngiken mau namar ngipuli kene ka Bible to habang ngipuli kene ka Bible man ka singi ko mga chejong habang ngipuli ko spell Matthews nadu lenong banengkong ye ka jing hiar pateng nang ta ye ka jing ai ye kita kubor kita ki angel kita tete nang ta ka jing kha ko niyo i tang ba ka ei mod ban ong hangne kalong ba ngim dei ban pendon kam bakla ban pan biang sin kum ong mene bakane kamain ka ji perkhat jengi kam dei su ban lek chau klung namaru Jisu dei su klung dengan pulai su ang ne ulong ru ublay ba crowbor te kum nongin mane klung yo to ublay ba crowbor nang nyumlaw terengkat yo blay
tu kelung aa. Uklung lale ayu kulung. Barang tia tu. Tang banyeng rumpat la. Te nang ta ukpa bom jukut. Kata la kham krau susu. Ublay de ukpa bom jukut kemut bom jukut. Om don jingkut, om don jing senang. Nang ta usim ka jing suk uba ai ka jing suk ingi baro ki bri ki balange ti jisu lar ki la mat ye ka jing im jeng ki ka ba kodit tam kim ju yo jing suk su marsen pediang yu jisu hakadonut layo jing suk tikani ka de ka kubar ka ba krau du ka ta to ku blai shibun pastor ngasu thu kumba phila panshai na tien ka job lai hangning yu i ya ka ne ka jingmut ka bakrau haga jing ya dei bat kani ka jingwan long briu ka jong u jisu kamut bau dei u blai tangba wan ban simno ya ka dur jong u briu na ka banta ba un ai ka jing pen im un ai ka jing kemen ka bakrau un ai ka jing suk bat kumau la ong mo katoga Yohanes kelenong ka ba khat saud khot ar panyau ya ka jing suk ka jonga nga ai happy om kumba ka perthei ka ai wat khi kuslai na ka donu jong pi lemni wat shep ting kamut kani ke ei ka ba ngiyo i hang ni ya gani ka jing khayu jisu kamut kam dei ka jing kan mau ya ki ei ki ba kumba ka perthei ka le rei ka di ka jing pen banano ke ya kata ka khubor ka jing suk ka khubor ka jing kemen ka khubor ka jing it ka khubor ka jing map igi pop ka khubor jong ka jing pen khya ka jing pang ka jing sitom ka khubor ka jing pelaj na ka jing khuslai ka ni ka ba kiong tim phareng tension la ni ka ta ka jing thakli ka jing kulmar jing mut mo te nganga suthu ka di hangni ke ka ba udei ublei uba bom jikut te habang ikan mau ya gani ka jing le kemen ya gani ka jing wan jong u jisu kum ubriu la ni ka jing kha jong u kam dei su ban nyau yo u ban khen yo u ban ya mani kuma mani pan ban ya u klung mut ni mani yo ublei jong ki blei halor baro ya u sim jong ki sim to kublei sibun pastor ka ikba phila pensyai hagani kapor te kapor kam syashu hagani kapor te ngin yaj stang khendiat hagani kapor te ngadon ni gaban keliru hagani kapor te gajing ya dei bat ka tarik kat kum na ka bible hato la don ka tarik ka bayathu ya gajing kha ka batikna hagata ka mit por kata lani kata ka singi kata ka senemo atau don haga bible kum kata to swaban jubab ikato ba piong ma pingan puli swa khandiat ya kani kan long atat kum ka jubab ka Deuteronomy kalau nong ka ba ar pho khandai ka de khotru ka ba ar pho khandai te ngangai kapor kadang don hi kadang don kapor te ladangi puli hang ni na ka kitab Deuteronomy kalau nong ka ba arpo khandai bangi puli ke dikhat ka arpo khandai la dangi puli yang to kong kumno baka ke ba ri ke bala buri lawan ong da taktin ke bala buri ublai ka de ka jong u ke bala pen pau ka de ka jongi ba di ki kun jongi te kumta ke mot ban ong ke ba pikeli ma pi ya ka tarik ka si ublai ulaburi umbu tarik umbu tarik kidon kine ong kinong wat benia sedang ban ken kuntu nadu ketu ka jingken sensos ki ong ka jingken yang tu ki persang ban penuan kum ni kum tai tang ba wat singawi ki parabangai ki polok na kaliang jonga ya ka ke ba ki ong ki briu nganam la ban chani palak bad ya kai ka bangadon hang ni haga bible kai ka bala tho hang ne bible ngangej 100% ngangej 100% ya ka bible ngam ong re ban chukan tai lut ya gijing batai jung ki bru lada kata gijing batai kaya habat ka ni ngakongu te kai ka hap ka kum ka bible
namar balay mo pastor balay ong kumta Hoi. namar bunsin kami ru ka jing kelumar wat hakaba ki kenmau kum kani ka singi bo jisu wan long breu ki kelumar ki breu namar bakila le tam no dalade kila ong no kila tikena no kuma ong no lese hakata ka singi arpo sauterik lese arpo sau san se kila ban ngai tik kumta ban ong kum ong biang kai ka ong mene se kuma ka to ka por kila ban bu de idur klung jisu kumta teter te kalong se ka ba sngo samriki kalalong kam kai no te na ka dau ka ka bo jisu wan long briu jing syakalong kenjaman sim kam dei tan ya ka do kumong ka do ka snam kam la ban yo ya ka hima ki bnei te u jisu ha ka ne ka pateng menta ngi haban sim yo jisu kum uba kenjaman sim om su kum uba kenjado te dei ngamut pada ban ong ba ngimpule su ene ka bible ngiran kam kan men puli ong isu komen ong akan mau sisala to ang ne kum mangila puli mene ba uji sula la ya thulu pa ba wan long breu ban ba ban kit no igi pop ban suspa igi breu kalong ka kamen ne ga isa ngisu puli kene ka we mo ang ne kindia ngan puli ka to ka ke gospel Matthews kolonong to ka banengkong kalong sisa ka jingker khu ka ba kraw ladangi puli ngan puli biang ya kane bangila puli mene tang bangan puli susu ya kane gospel Matthews kolonong ka ba ar ka khot ka ba ar pholai hakmi kata ka theisuti kan pun khon kan kharu yo khon bat kinya khot ka kerteng jong Emmanuel mene isaya klem bataire hangne padel ong kabalong kabala batai ublai lembat ni nang tala dangi jom ya kalau nong ba ar ka de khat ka ba riu hang ne paru ka Bethlehem kari Judea pham long ibarit tam na pdeng kis im Judea nabana pha unmi unong sunsyar uban syarai yeki briu jonga ki Israel kuno ukulung un syarai yeki briu tika kemun banong baka jingmut jengi mentanga ong biang igani baka jingmut jengi kamdai su ban lech ka to ke kabalong kum ka jing mane boleh tau bangi ham ban kani kalong tang ka jing ka bangi ken mau namar barok ka perthai barok ka wei se la de kibriu ki ya nglam ong ki pelong ye seng ki rwai kom to ngiken mau ka to tang ba ngimdei bang sa biang hakatu ka jing im klung jisu ngimdei ban le thai biang sedin kom to nyapan kan mau bo jisu long usim kis im try ki try nia ni aingu yu blai ngi kemen nak ka daw kani ka jingwan ye seng jungi ar santri kru jusumbar kamdei bang yawan katok si ban ong ta ka singila khai jisu tong in le kemen o jisu la khaman ta menem lakha kamdei kata ngiwan jing sekri ngiwan aingu ngiwan kemen bo jisu lawang long briu nang ta ula yak nang ta ki pop jongi ula mi pat long sim ki sim try ki try ngi shat ngi kemen ngi ro yu blai ngi aingu yu blai bangi tip lut yu nadu barang itu lupa hadu ba khai u nang ta lolong khna long rang ba ter ngi tip lut yu jisu na dong sedong ka ba bes babi ka ba biang mala ngi tip lut ya ka jing im jong no nadu basdang hadu bakut te aingu ba kani ke tin jong blai wat empat long wan ru pat wan long briu ru la de be thu lupa nang ta ulawan laong to molai thu no jisu ulasan lasan ha ka met jung lasan ha ka mensim jung lasan ha ka renyeng jung telar kamdon jing tho kumta kumnong intip sepang jisu tingi aingu yu blai yikini ki ke baro Tekum tangi dap de jing kemen ngalaban ong kalong ka jing kemen rela dangi pendon kamba kala ban long ru ka jing ma ka ba krau kala ban long ru ka jing kelumar namar hakane ka patheim dei ba ngikren bet kumba kalong hi ba kini ki jing ken mau ngalaban ong kata ka jing ken mau mo jing wan long briu jisu la ne bala ban ong kata ka jing le Christmas jung ki briu teng kala lalong penban ka pop ngalaban mala le palat la le palat tungan chuang no ikani don ki ba dikatu don ki ba le ki pensusi yo blai te katakam dei ban long kumta ngihapan sumar ba
nama kaktin jong blai ong to le ki kat kum kaktin ke jong blai ngim dai ban nya chaba le kaktin jong blai te mangi hang ne ro ngi don mentang ne dai ban ya batai stat ki ngi puli ne kaktin jong blai te habangi puli kaktin jong blai kam ju pen rem nya no kam ju pen ksan nya no ka bible ka pen kral be jok trai be kaktin blai tingi ai ngu ya kan kaktin ke jong blai to ku blai sibon te ke ka ba ngasunat hot kumba pilapen long ka jingmut ka ba shisha kumba ngia penkan mau biang ye ke ka ba haga jingwan long briu haga jing khayo jisu nganga su thu ka long ba kumba la krana ki kolosai tu kala nong ka ba ning ko ka dekot ka ba khatsan ka biang kong ba u jisu ulong kata ka dur jong ublay ya ubang ngimla banyo ida kani ka khmat do temut haga jingwan pau ko jong ukum ubriu kemut ngiyo iyo ublay lengba u jisu haga dur kum ubriu balakha kemut ba kamdei daka bangin yo ya ublay daka kiyat lani da kita gijing le kemen jong kijing le ba kenjado te kata long ka ka ba ngangas thu kuma phila panchai ha kani kapor te khublai sibon pasa te kuma ngala kali api te hagajing ya dei kini ki tarik mo te hagajing lap ka jonga ru ngam siam la lap na ka tien jom lai kuma phila pan ba ka ka bari baro ublai ubu haladi te ngangayu mo kumba kidon kini bakan mau lani kiba le kemen yiganika jingkha yu jisu lani kata ga jingwan long briu jisu don kiba le mo kumangi kum sha Australia ne ka New Zealand chatai ki le kemen hau benai Julai don kiba wat syakini ki wei banta pertai ki le hadu u Februari lani u benai March kum ta ter tenrei kumangi syam kalong hakanika arposan kiale kemen kambun te ngangayu yang ni kalong kat kum ka tien ka job lai ba kita ki tarik kum apila pensyai kalong ka basisha wa blai sembu semenpau lapan skemru kumangi ga de jing tho sya ka city sikinong rom nagani kalong ka bakhat sa nagade khot ka ba san bat riu ngi yang ni kalong hagajing ya dei bat kasngi kong wei unyo kor ya kawai kasni wei ya kawai pat kasni to uno ru abau nyau ya gano kasni un pensyong nia ya ka haladehi marutau banyau to unyau ya ka utrai kamu tak bangikan mau ya gani ka jingkha ya utrai lani ka jing wan long briu jong utrai haga jing adei ka ni kasni mut kam dei ka jing mani ya kasni mereka dei kasni ka ba ngishim ya ka kabu ya kaban penbena ya kata ka ka jing ba ka jong blai ka jing penim ka jing suk ka jing kemen ka kubor jong ka jing penim ko mau afsal pol mo nangi pet kanika siti seginong korin ka baneng kong sti neng kong nagala nong ka ba khandai khot ka ba ar kong badakan no ka lat baro nginyo ban penim yano riano te kumno pisnga walor kani mo nar kibriu ki kanmau igani ka jingkha yautrai hakano ka sik la ka de ka san kuma pila ong mene hato kalong ka badei namar ublai ulong kumne kat bakaya jing ai kampat kot ublai utrei bai nang tas koi kalong ba kumanong no ong ki ong ka sonde sondero kam do na Bible. Ka Bible kong kasngi utrai. Kam don ka ba kum kataba ong kibriu. Tenre namar ba kibriu ngalaban ong bang idang im hakani ka patei ngiapan yo kalat yo kay mud ban ong kolong ba kidon kita kijing sina kum ki kalendar ki ngibut namar ka patei ka panyat kum tu. Tengi kum ki Kristan do ngihap don jing start ba. Let's say ong tang mong kibriu mo sonde don kibriu tang tu singi bekin kin penlong kentang
Ani kita ong la ni kibalaban ong Saturday. Teka kam dei ban long haktar kumbala puli menne hang ne wei kam nyau kor ya ka wei ka sngi ban ya ka wei pan wei pat nyau kor rengkat ya baru ki sngi kumanga mantam dei bang sarong nganyau kor ki sngi baro mit bat sngi man ka sngi nga puli kini ka pai bel kam dei bang ya kren mentang ne ban ong bala dei mentau bnai ya kren ya kane habana jur habana iu hagano no paru puli ni ka bible kalong bet ngi i be ka karaniang jong jisuman ka singin madu kli edu kejadi kata kare ke besuk men hoi te to kumlei sibun kamut ke i kuma phila pan shai kalong ka ba shai ba kamut ba ke i ka ba kuma phila banrap i ka ju hi ngaro ngastu kumta kalong ba haba ngi kan mau ya kaban le kemen kumbala ong tien ga job lei kalong ba ngi nyau ya kaban pendon burom yo lei nang ta ban yo ru kalat ka kabu bakan long ka jengker khu yano la ni ban penim yano kemut kisngi baro kidei gejong tra te nang ta mo kumbang labu ang niru kat kum ka dekot na ka tien ga job lei mo ketuka Isaya kaba san pon riut khot banyo bagai ying jongan khot ka ying jong blei mo ka jing kemen yi ki briu baro bat en khot ka ying jong ka jing duai ya ki kenja ban riu baro kemut ar pho sau kanta 24/7 te kadai kata nom dei ban aino so soitan ya ka nom do ka singiro sino kadai ka ar pusau na arsan ngiom ban o kata kadai jing le nong ni le thau la ni kata kadai ka jong suit kemut ha jing stu jong ka bakla te to ka por kam sha chu ni ka por te ngin ya sange no swa hang ni te paso swa bangin sange pidon ayu ka ni ka por ban ong te kublai siboni ki bayo sngo bayo i kani ka por ngai kublai pi haka kerteng jong tra Jesus Christ ya jong sim ya tek tin jong plai ka jing im kan long ka bakmen hoi te kublai sibon ki parlok ba iet ki ba pek lang ba gani ka jing ya kren ka jong isya phang ka jing kha yo jisu bat kata ka jing long briu ngin siap teng pat hari ka benta ka ba ar ublai un ker khu ya pi tongin le kemen ya gani ka jingwan long briu ka jong utra jisu daga jing kemen ban pendon burom yo blei om ya kaban pensau si yo blei kublai sibon